Ka Motphran kaba long ka ïew ïadie ïathied kaba paw, ha kaba da ki hajar ngut ki nongleit nongwan ki leit man la ka sngi, la donkam ban pynitynnad ïa ka. Haba ïohi ïa kane, kawei na ka longïing jong ka kur Pariat, kaba la lamkhmat da i Kong Yulan Pariat bad i khun jong i, i Susuki Pariat, ha ryngkat bad kawei ka kynhun kaba don ïa ki dkhot trei mon sngewbha, ki la ïai bteng ban pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong na ka por sha ka por, khnang ban pynthikna ba kane ka jaka kan dang long kaba khuid bad suba. Hynne ka sngi kane ka longïing ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa kane ka jaka bad kumba 10 haduh 15 ngut ki nongdie dukan ki la sakhi bad ki la ïatrei lang bad kane ka longïing. I Kong Susuki Pariat, iba long ruh kum i President ka State BJP Mahila Morcha, i la pynpaw ïa ka jingdonkam ban kyntiew ïa ka jingpynitynnad ïa ka Motphran bad kumjuh ruh i kmie jong i iba don ïa kane kajuh ka jingmut. Bad ruh ïa u MLA ba don burom jong ngi na kane ka thaiñ jong ngi ruh ba kin sngewbha ban peit ïa kane ka jaka. Ban namar kane ka jaka kaba ngi wan hangne ban die, ban thied, ban kamai ïa ka jakpoh. Bad lada kane ka jaka ka khuid, kan attract, kan wanrah shibun kine ki tourist na kylleng ka jaka. Ka Buddha Bhanu